laya keren kumbala pensai na kapor sa kapor ban sukren lengkot kalong ba ka UCC kemut ka UCC kemut ka jing urad bat ka jing penjut no ya bat ka jing bujeli ya kiriti gitu kadai ka jing penduk pendam ya kumba 100% jong ki bor hapo jong ka six schedule kadai ka violation ya ka federal structure jong ka concern ng kari India bat kumba ong ki nong keren ki ban khmat kalong self contradict hapo concern ng kari India ro hot nadangin phai sha ka directive principle ka way ka article ka bandan UCC la da phai sha ka article 44 ka ta la da phai sha ka article 244 clause 2 pat ka na kamoi la da phai sha ka 6 schedule pat kalong da kamoi tinggi dei basung thu hi kalong ba la da ka 1 ka UCC kanom dei ka ban suwan hakata ka dur ka bomdan jingta ya ki Japanese ki boper but ikiniam ki boper pitang chuan ra ya ga UCC kala contradict ya ga article arpu san arpu nriuru jong ki religious affair but kala kta ru ya ki wiki dulir lani ya ga historical background ya constitutional background ki bomongi kum ka Japanese ngi lasno sya ka India di nakalian jong ka Japanese ni trip ka bangi kwa ban appeal kolong ba ngidi ban uniformly opposed ya ka UCC but ngi kentu ya ki discouncil kum ga jende hill bar ga goro hill ru ba kines no tilang ban opose ya kane but kum chu ru kum ga jala makhliang ngi kentu ya ka government hapo jong ga jingalam jong so konrad ba unshim ya kane ka leadership ke jong u ya ka ban continue nang ni khmat ba ka state government ru ka di ban opose ya kane ka UCC ngobli ngi kwa beno iba ka makhlia barok away nadu ka state government hadu ki ADC hadu ki traditional institution but ki NGO but ru ki religious institution idon kam man pha tang ka we ka sur but kata ka sur ka de ban long ba ngingim tre ya ka UCC but lada jia ba ka sarkar ka forcefully impose ya ka UCC ya persya ya ka will persya ya consent jong ka jela ya ka tang thrai na kalian jong ki nongelam ki banas khmak jongi kin sakhot but kin sa cross yang kata ka bridge ada right time ya ka bangi deiban cross bat kata ka let's say kan one hadin ke jong ka jingya flu jumutwa dari ka duty ke jongi menta ka long bangin pha sya ka law commission of India ka 22nd law commission of India ban ai ta ka views jongi ka long bangin bangi oppose ya ka UCC but hadin kata na trangin sa pet ya ka ibadi benda